megalayapost.news. Soil and Water Conservation Department. Menteri Kaskarjala beripe ia katanat Community and Rural Development mat baderu UMLA jangka jarang wa sesen setun menta kasingi ulai benti pai ba ia ka water harvesting structure kam ecotourism pang hapok snong langkanai tasku hariboy string ia ketiga water harvesting structure kam ecotourism pang late lengbang scheme RIDF jangka nabat ha ka jenglut ko balkot syaka siklur ha balate khnang ia kene project kalong man pelong kum ke jaka plagum Bakin rep kini yop pendon kam ha kapor baki rep kiriang badon kam nalor kata kan long ru kum kajaka sangkai pengan da kejing dan kiling kenda bat kijaka sangkai pengan haba pli ketik porjeng nalor kejing dan uba sesen setun lasa kiru da kejing dan uzanedik di shira director ke soil and water conservation usi awash ci SDO ke civil subdivision patar kema uba ke sendrem divisional officer soil and water conservation division nongpo uba i sengkli rambak shnong ko mlengkanai tasku ki officer naga soil PHE PWD lembat ki paiba jong ketik thain haba keren kumu MLA kathain ngala kamen haba ngala UI bagi kampen roy ki poi syaka shnong ki thau ki bahap hajirang konsi ha ka ba kumba kalong menta ki shnong ki bahap hajirang konsensi ki lakiu menta ban haba yunujor bat ki por balalej ong ba seston lengba jong ketik singi laplai ruik sambai dok ha ketik kapung kabadon ha ka shnong mlengkanai tasku pen pau ke jing sungu ya pi na ka benta ka jing yo lat ke jonga hangi ban yo ban shekin yak na menta ka ni ka project ka bet ni khot ya ka rural infrastructure development fund jong ka na bat loan ka ni ka project ka dei ka umling krat RIDF 29 ho ni la jupen tre ya ki RIDF projects ki jongi na du ki snam R1000 lai di ka ni ka long ka project ka ba ka bala dei ka RIDF 29 ko mangila sum thu ma ha uni usnam R1000 pulai ngi layo ban pha ka proposal ka jongi kani ka ulong na ka daw ka jing iyo ipau ka jong I den divisional soil and water conservation officer I jongi Shri LPD Arengsa ti ilakwa hi ban yo kum ka kenja ecotourism mo kanang ban yo ban kring nam ta ki public ho kini ka jirang hang ni kini ka jaka hang ni hanu tasku kalong ka way na ki jaka ka badon dupa kani ka water pondage mo ki bangi ong tika don scope habangin develop ikani ka jaka kum ka ecotourism spot tikade ka vision ka jong isa ru na do ningkong ba ikwa hi ba ka way ni kini ki RID of projects ki jongi bangin la ban pendrung ka kum ka ecotourism ti limba ka jong ipau ka jong I ngila yo ban ya kren bat irang ba shnong ha ka tu ka por ti ila penyo ingi kani ka jaka ka balong ru ka jaka jong ka shnong ti ngila sedang ban le iki survey house nam ahjar apo lai but kumjurung ila submit ya ka proposal ka jongi how to usnam R1000 arpo lahi but ngila yo eka sanction how ju usnam tika first installment ngi yo how financial year apply apusaw but eka second installment ngi yo how usnam R1000 apusaw apusan te bar ka total project cost ka jongka kalong shikror ti hapo jong kani ka project ngi don bun ki components kawai naka kalong ya kani ka water harvesting structure ka bangi yo I hang ni tikani ka don pondage area kumba shi 1 hectare ka pondage area ti but hapo jong kani ka component ru ngi don hum kiwe kum ya ki stone pitching ki bangilale all around ni kani ka WHS nanta de ngi don ni kani ka boating house tingi don ru but ya ki infrastructure ka badi percent ya ka total project cost ka bangila shna kini ki bench terraces kini ki bench gallery but kum juru ikte ki swing mo nila pendrung lang hakani ka project ti kawai hi kalat kalong ba ko kan kamya rap hi ya kinong shnong hakani ka shnong ban yo ban pen kam kiu ka yo ka ka jongki na marling ba kani ka project ka tahi ka jong ipau ka bchngai ka jong isa kan but ling ba I range officer I jongi jong ka jirang jong ka pathar khma range soil and water conservation ila la ban pentre ya kani ka kam mo ban pen urlong ya kani ka kam haka jing shisha di ho nila yo ru ya ka jing kershan na du I director I jongi is ZB Shirasa but kam tam ki director ru kibla let no ru kibla don rengkat bat ni na du ka beningkong hadu kani ka por ila la ban yo ban push ya ki project mo sha ka government ban yo ya ka sanction ha ka por ka babiang to construct this water harvesting structure
under the fund RIDA 29. So we have got such privilege, and the structure what we have done through the department through NABARD fund is really good. But there are some sort of deficiency. So many things could be done. So due to the shortage of fund, we could not do it on other side of this surrounding. So I think they have given the proposal during my time. So by the time incoming, if the proposal go through and approved by the government, then through NABARD, I think this will be completed. So I will not take time because this property belongs to you, and these resources you have to protect well, and you have to utilize it judiciously for the purpose of tourist ecosystem, as well as it is near the road, main road, on the way to Patakama. It can be upgraded within no time, within the districts. So the investment and the income, new generation in the long run may uplift the society and the people of this village, New Tasku or Uling Katai area as a whole. Baru banang ia kejutrai sistem, kejutrai minat, kejongki officers. Nitip bagi officers baru haman di department, kejutrai sistem kisimkia, bandai nak kata-katau bagi ke projek, kabangi mental, kabang layo bangin please sundon mental kesini, kadai ke projek, kabagi lagi officers baru juga soil department election care. Ka Ripoy district, ka jela kejungi, kadai ka jela kabala kerpu kerpang domblay. Hagi po ke Banguswa laban ongba ka konsensi kejungi kinumdon kum ki taki projects lene ki ba laban ong ki ba laban attract lene ban bring ya ki waypat ya ke jingpen internet henrai nilai menta bah ka konsensi kejungi ro idon shibun ki potentials lene kita ki benta kiba ilaban ong kiba lada ba nikon god ya kali ke area lane ya ka take area kilo ki di thong ki dai ki thai kala banong ka jingi tna ba kala ban khring ya ki no wan juo kai kumba kalong ha kali ke jaka kaba na kali ka soil department kalau ada bonwara ekali ke project hakaba kan salong away lagi jaga iban ring ya ki no wan jong kai na keleng itong ithai kiba lada mapi kung kasnong kaba ke department kasyanya mapi kumki groups lani ki society lani la along na ka dobar hi brokaway lada ki shim le ke jikit kli ringkat pa ke department na kadamsa kumno bantin sumar e kani ka jaga I director lada convention barong ba I kwa ba kini ki khan kani area ne baro kumba pi kini ke surroundings ba Pindai ban pom pathar, yaitu dia kisi. Lani ban penselan ni kena ke cloud. Ladang penselan no kena ke cloud, kena ke jing itnat, jom kena ke jaka kan sadu. Ide ban pensa pende, yaitu cloud betap, kenang baka
lani kita ki source of water kinang bun but kanika lead project kedengki kanlong kabayay sa kabayay ne MeghalayaPost.news.